kubor nagaslem jong unongsan Hima. Upat ba babun balang ha kesengi ublay ulalet ban senran bat yashim mentah ha kejing le Burom Khatduh ya kemet badang sa jong nong tok kubor barang ba kejela uba Sumar sing Sawian ha kebala pendap ya kenyam kerukom ha ulum jing thang keseng khasi kemi jaya. Kejela kesengi thok dieng kala du no yo we na kirat ba kajat benriu ubala no senyang shi kat dei sya ka thok katar jong ki khasi uba Sumar sing Sawian ha kerta ka ba prapu arsnam uba Sumar ula khlat no ayeng sa la jong ka ba umroi ribhoi district ha kapor ka ba shipho beji men miet karnyeng karnyat usnyang ubenhei uba irang ba Sumar sing Sawian ilai lagadei ya ka sengkasi lagadei ha ka thok ka puli lagadei ban penek pensa ikriti ki dustur bagwi kilakran khamjam lesi ngam da don kam ban kren namari la i shedien ya kata ka mati ka jongi ka benlong kanong muna ka bangi kinong menta bat kilong din ki badang la ban ui Tius nyang bai la no sya ka sengki lang ngimla ban len kumbai la long hiu shot shan unong kershan ha ka liang jong ka thok katar ba ba pene ikriti ki dustur jong ka jat ban riu ha ka sengki lang ru ila long wei na kirang ba ubom ju kentai ha bang idon ya ka no ka jingdon kam ya ka jing ai jing mut ju i ha bang ngim yo ya ki jing tho ban pen mi ha ka thup jong ka sengki lang ilet chai ba Sumar bat im ju kentai isu ong wan se the se office jonga te ha bang idon ka no ka jingdon kam ru im ju kentai ban ai ki jing mut ki ju Kikitin ngolem habang yos ngo ya ka kubor halor ke jing khlano orang ba Sumar sing Sawian haga nyau trik unai yayong arfo arfulai ngidap da ke jing susi kabalong ke jing do ka bakrao shikat de yangi khamtam bat kumjuru yau bo bon balang kari ba jaj benriu ilalong orang ba balai bha ka perkhat perdaing badru bangam jeliu nagi jingtip rengkat ha ka puli ka bat kum ki noi kai ye yak jik sal chok ka sang sik me shalong ban bu puchli pat yo pusen betmai namal tang mangi ki par sang ka si ha po moyong yimla bali e namal gan don hapleng chibun kijinge bat imama Sumar ikhak pai pakhat ba ilino sha dwar ju beli bangai don benta bat i kalong kaliang jong ka puli ka tho kamtam ka tho ka kubor bat hai ka tu ni pat ki benta ke ba ya don lang hadis council la ka por ma dang long CM sport la don khot jong ka committee jong i ka bedi bat ki traditional institution breu bajliu ubaduna ka khtin babun ki kam trai pro ya tiblon ubaduna ka khtin babun ki kam badunaru kariam ka be la bandan hayeng am tin re itu tap itu slipar kat sebelit na du mokhar syadu keleng kat sebelit
islipar sok tipua teng kan ngi tapoi portalang pong sutar te ngin mis pa bong khatin pareng ngin du pa ban yu ya bo sumar kan kenja ka sarsulong kan kenja ka mot pran kan kenja ka rikasi nomor ba buriu bu komuni ba sisur babun jimut jimpurkhan badap de kijing tip ki babun dan syuh hapering jungi Iba Sumar ubrio uba kordor manong ukpa jong kayeng bat ubrio belano shibon usenyang uben hey syagari bat kajat benriu ampang gadela jungi bat shikiwe bat kijaka keleng kumbang ilayo asngau ner bane habang isngap jipang gajing bat usenyang jong iba Sumar sing Sawian iba ngajukhat ikong Habaya kran bu unong san Hima uba walampang Roy Sawian uba shipara ar kami ba uba Sumar ulong ba uba Sumar ulong ubri uba tre shibun kikam bat uriu dan sab haki babun kiliang uba Sumar plus dangi ke jingpulia jong u Hasin Edmund School hausnam khat khandai spa sa punyong ngade I walampang jat Sawian ngade shipara ar kami ba di ba Sumar lalong humen kong jongi dengan persyangbangan su ai kendiat siapang jong I kat bangatip mentar dengan da ai mi ilong brio ba bon ki kambi tre brio balong ba bon ki sap kebidon ai te bangan batai lut yaki nia nganumla dengan persyangban dengan ai kat kendiat kat bangatip ya iba Sumar lakha hau benai Jun khat khandai spa sau pu ar bat ila puli apo St. Edmund's School na do snem siajar khandai spa sau punyo uba Sawian ulong ba uba Sumar ulong uba don sabha hakaput katem karwai kasiaw Wat unang bantem iki babun jat ki jingtem bat ujutem bahaya ke piano hakapor badang samla ujutem ru iki jat jingtem jazz ha Bombay te ilong brio ubadon bon ki sap bangalaong brio badon ka sap hakatem kaput arwai ka siaw long brio banang ba bantem iki jingtem bon jat ibad biju tem bahai ka piano but hapor idang samlar ila jutem ya ki jingruai ki jazz music apa Bombay ke bangatip ha amlala banong bahan wa ki por ngadang khlung ngadang khana ding layo sngo na ki yu Habaya thu uba Sumar ulang unong tho jong ki babun tuli ki kon uba Sawian ulong bagi Khatduh kat ni ki kot ki ba khampau jong u ki kenthop ya ka we ka ba la tho halor ka nyam khasi ka bala ai kerteng ka jutang ka khana samari bat ki we like kita ilong ru unong tho kon bala tho ki kot pon ki kot bala translate bon ki kot tilong bakaway na ki kot pila tho ka ba day bat kadiam khasi bat ka philosophy jo kadiam ka boro banta ki pet ki puli ka de ki jutang ka bala ai ka bala ban ai in depth ani ka bal ngam jeli ka philosophy jo kadiam khasi ila pun kre ru ya ka got to be caught ka khanas mari na ka census ibashim yaki research lagi ki new numbers na ka census of India ndai la penrung yaki kabanya ha bat ki Hima bat ki snong khasi ki badon apa Hima khasi kini khanas mari kala ay kini ka kot bat bon kini ka district council ero ki she kwa ay kini ka kot Ulong boba Sawian udan bentaha kaban sedangi ki skol haki jaka nong kondong kom hanong trau mau besen bat ki we ki jaka kat kom gajing itu uba Sawian uba Sumar lalong ru udkhot ka jeli perkhat kam jam ka seng khasi kemi the lightning ni gijing to kot translation kot
Iba Sumaru ilong ubrio wala don kiti ka jing sedang ya ki school aki nong kendong ko nong trao ma beseng ba ki jakang amla ba dai lot ki keteng ba da ka jing trace tom jong i da jing no senang jong i da ka jing lum senyang lagi para lok lagi pelarius seng ilala ban pelong ki school hadu ba ki dalayo ki jing harap ng sarkar ke kita ki lei ki kam ila trei borba ilong ubrio bala ban ya dei bat baro nado ki brio nado ki rio trei nado ki brio ka sarkar nado ki brio ka politik bala ban pen ya dei lot baro ki bat ila persang ba ila da ka jing ya dei jong i bat ki brio ila la ban pelong ki kam bi tu ide way na kinong sedang ba ya kani ke jingkio lom shelong menta ba kale ada kaseng kasih kimi de me i ba sedang ya kani de ke jing trace tom jong i daga ba jing trace tom jong i ke jing tray anong ke ai ngalong ke jing trace tom jong i ba ka salong kumbalong menta kani ke kio lom shelong ke haba phai sha ka kam tho khubor uba Sawian ulai tho ba Sumar ula senyang gi jing tho jong u ha karu kom jang ki article ba dei ma u balas dang ya ko kot khubor aphira ha ka ktien khasi kabajumi shisien shitayo bat hadien ha ka phareng uba Sumar ubala trei bat ka Press Trust of India Delhi ula long ru beru chief baningkong e hapdeng ki khasi jong ka PTI Shillong ha ka juk ka por layadan mentaru bat ka All India Radio dia ka professional life jong i pada ide u journalist iba should contribute ki article sabun ki kot kubor aga ktin pareng ktin kasi ngatara ide wain you should so not baban contribute so kot kubor nong sa Hima ru ado mata de kendo i hakini ki benai bla dep ru de kendo on sa ile dra ai ki jing tho apo aphira wat ha indala stom ria le ban pun poi po nong san Hima sorry ti de ma iru bala ibas dang ya ka kot khubor aphira kasi weekly pat kum ta te ya ni ka aphira ila pelong itu ka aphira English daily ru Khatduh kan isna bila penya je kani de hadien pedeng update pale la sange noi kani ti kombu journalist ila long bureau chief joga PTI baka headquarter ka don Shillong pale ila don ru sha Delhi apa ka PTI uba Sawian ulong ba uba Sumar ulong weini kinong sedang ya ka jingkiu lum sopet beneng ba deiling ba ka jingtrei shitom jong u ba ka ni ka jingkiu kan salong komba ka long menta ula senyang shi kat dei sha ka seng ling ba ka jingtho ashapang ka seng ka jingshan u khnam karanti nalor ki wei ki ba ya dei bat ka seng uba Sumar ula sedang ru ya ka rong biria u khasi ni ka yasyat khnam lingba ka aphira archery ka baju penlong man usnam ha ubanai rempang shu uba Sumar ula dan menta ha ka ban pen kala khasi shibenta ya ka Gitanjali jong Rabindranath Tagore nalor ka niu la yo priang ya bun tili ki khusnam bakan thob ya ka khusnam utirat singh halor ka arts and literature dia kiwe ki kam ide ru khat jonga senghasi khat wala tracy tombo way na ki shot jonga senghasi ide member jonga GPK na ka ST body jonga senghasi wat hado
kini Khatduh kini kipor mentar idang don ni ke contribution jong I ke jing tho spang ka seng ke jing tho spang ki shat ke jing tho spang ukhnam garanti wat kiwe de kiwe de ba seng kasi te hakikam kiwe de pa de kumi kani ka karong biria ne ka set khanam jong I kasi tip hi karong biria ka de kalong ba set kalong hapdeng jo ki kan hon ani hapdeng jo ki simet ki yu riba Sumar pa de las dang ni ka aphira archery ka ba isi penlong badai February man ka snem ji sha tamanta kini snem na ka jin ja jo ka to ka klam la ban penlong snem arpo we te ka ni ka aphira archery pa de ka de ba kalong ka jing ya khun na ka jing le hapadeng ki hima khasi jong ni ke te Khatduh mentaru ngidang ya perkhat hi kan ka jing khlat tinda jong I kalau ka jing do ba khla tingin hab ba ya perkhat mangi pada ki paralog bat ki bahiye ba sem kumno ngin ya beteng ya kan ka aphira achri na ba kala long ge ke ka ba ki brio ki so tunat ba ke te ngatrai tangkat tahi amdan syuba daong ku boleh sibun Snow kin rat snap ko kan rat ko mai ko yo bay na blay ko pa ko thaulang na blay ma phi kin rat ba pen biang lut na dong hadang ya imay ram oso ya imay ram osentiu ibalakit ibalari ibalaba yanga bad yabi imay long kul long chat chong imay sawian ibalawan kasat ka kelong ka kop kasem ibalawan kenrat ka penbiang ka penbit laki nyi laki ma laki kong laki ba imay ba nakjat na tenray ka lekor bat ipa thaulang ba nabasdang jungi kumta kenrat nen imay ilakit ya kaseng pun kaseng kian hakakop siar kakop rupa jungi hakasyadem kalang iyan lawan sedang unai wai unai ar unai lai usa usan u enriu enyo ufra habalapoy unai pra kacutang kabaim kanyam kabaim kashim pansut bansyol bangu bandem hakiblay ba iye kibala ay kasing pun kajong imay kakintin kong ondalawan no kandai sipaw Khatduh kasuk kasan ko may ba iye bat habalapura unay kandai sipaw Khatduh imay ba ilak hablot yela ukon sinrang ringkat usay sopet barengkat kasenrum ilawan katkum kasih hukum